Na ka daw ka jingktah kti ïa u Syiem Hima Nongmynsaw Phlowel Syiem ha ka 22 tarik Naiwieng, ha ki katto katne ngut ki briew kiba la wan ban ïakren halor katto katne ki kam ha ophis ka Hima, ka la mih pynban ka jingïapher jingmut hapdeng u Syiem bad kita ki briew kiba la ktah kti ïa ka longrynïeng bad ïa ka iktiar jong u Syiem kane ka Hima. Halor katei ka jingjia, na ka liang ki khlieh nongsynshar jong ki Hima Khasi kiba don ha ka lama jong ka Federation of Khasi States, FKS, ki la pynrem jur ïa ka jingleh riewkhlaw jong ki katto katne ngut ki briew kiba la ktah kti ïa u Syiem. Haba kren sha ki nongpathai khubor ha ka 5 tarik Nohprah, u President ka Federation of Khasi States Bah K M Syiemlieh u la ong, ka Federation ka ai jingkyrshan kaba pura ïa u Syiem jong ka Hima Nongmynsaw. Ka Federation ka la rai ban phah da ka jingthoh sha ki bor jong ka aiñ, kynthup sha u DC bad SP West Khasi Hills District, bad kyntu ban shim khia mardor, ban tohkit, ban kem bad ban leh katkum ki kyndon jong ka aiñ ïa kiba ktah kti ïa u Syiem ha kato ka sngi. U Joint Secretary ka Hima Nongmynsaw u la pyntip, ki don lai ngut ki briew kiba ktah kti ïa u Syiem bad ki la shitom ki kti. Na ka liang jong nga President jong ka Federation of Khasi State, jong ki khlieh nongsynshar jong ka Hima Khasi, ngi don lang ne Vice President Bah Im Mylliem, Secretary jong ngi, Lyngdoh Lynñiong, ki Secretary jong ka Hima Myrjaw, Acting Syiem jong Langrin, ta Secretary, Hima Myrjaw, member, jur u Bah Im jong ka Myrjaw. Ngi don lang hangne. La shim ïa ka rai kaba kyrkieh ha kaba jia, kaba la jia ha ka jingshah shoh jong u Bah Im jong ka Hima Nongmynsaw ha ka 22 tarik. Na ka liang ka jong ngi kum ka Federation of Khasi State, ngi ai ka jingkyrshan ïa u Bah Im jong ka Hima Nongmynsaw. Ha kaba ngi ai ka jingkyrshan na ka liang ka jong ngi ban pynrem jur ïa ka jingleh donbor, ka jingshah ktah kti ka jong ngi ha ki riewkhlaw kiba la leh ïa kane ka kam riewkhlaw khlem da burom shuh ïa ka iktiar ka jong u Syiem uba long u nongsynshar. Bad ym dei tang u nongsynshar, hynrei u dei ruh u nongbishar. Tip kham bha kumno na ka bynta ban leh ïa ka suk ka saiñ jong ki khun ki hajar hapoh ka hima ka jong ngi. Hynrei ngi don ka jingsngewrem na ka liang ka jong ngi haba ngi ïohi kum ki para nongsynshar kin shah ktah kti tang na ka daw jong ka kam jong ka jingpynsngewbha shimet lane kata ka kam jong ka jingsngewdei tang na ka bynta shimet ka jong u. Te na ka liang ka jong ngi ngi don ka jingsngew haduh katta katta ban pynrem ïa kita ki nongleh bad ngi da kyrpad jur ruh na ka liang.